khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hello. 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 Ki la. Oi, ba. La kam mynta, ba ni kren. Oh, no. Ki muni kren ba ki. Namar ka baju ki mo namar Manipur ni ka BJP ka pdiang shu ïa ka NPP. Hooid. Oh. Bun ban ong kumno? Ko ban tip sa Meghalaya mo namar ba ha Manipur ni ka BJP mynshuwa ka lang bad ka NPP. Hynrei hadien ba la ïoh majority lade kam pdiang shuh. Long na kaei ka daw, i taba ngi tip ma ngi nong Meghalaya ne. Ki dei president NPP hangne. Phi, ngi ka rai jong ka party hapoh Manipur hapoh election. Hooid. Kam don kata ka People Alliance. Hooid. Kaban ïateh ba ngin ïa trei lang hapoh election. Hooid. Pat ïa ka People Alliance pat, la dep ka election pat. Ka shong ha kine ki central leader jong ngi bad kito ki leader jong ki state. Hooid. La ki sngewdonkam em mynsiem ïa kino ki coalition partner ban ïatrei ryngkat bad ki. Hooid. Namar hangto ki la ïoh lypa ïa ka majority. Bad ki don pat ruh ki coalition partner ki la don lypa bad ka BJP ha ka por ki dang don government hapoh Manipur. Hooid. Kata ka NPF ruh ka don, ka JDU ruh ka don. Hooid. Te lehse lah ban don ka daw shai ba ki pynmih kumto, tang ba ïa ka rai kaba khadduh te kan shong hi na ki central leader te. Oh. Ha kin shim ne em ïa ka NPP ban ïatrei. Na ka liang jong nga te ngam don ei ei ban ong. Lada jia ba ha Manipur ka BJP ka kyntait ïa ka NPP, kan ktah em hangne ha jylla jong ngi ha Meghalaya? Khamtam mynta ba ki dang trei lang ne mo NPP. Kam dei ban ktah. Kam dei ban ktah. Namar ba phi hangne hapoh ka jylla jong ngi ruh kam dei beit, hooid, ngi kum kawei ka ai ka nuksa. Hooid. Ngi don lang hapoh ka MDA government. Ha? Hooid. Kaba sngewphylla pat hapoh District Council, hapoh Garo Hills, hooid, ngi don arngut ki MDC. Hooid. Uwei la pynshong shapoh sha ka ruling, uwei la pynshong shapoh sha opposition. Hooid. Hapoh Jaintia Hills ruh ka jia kumjuh hi. Te ngi ïa slap, ngi ïa peit. Namar ba ïa ka government ka lam khmat da ka NPP. Hooid. Te no ka dei ka rai kaba ki kwah, lehse ïoh hangne ruh la mih ka statement da Bah Ïalhep, MLA jong ngi, ba ngi long kiba kloi ban shong hapoh opposition. Hooid. Te lehse ïoh ka long kumta, ïoh ki pynshong noh ïa Bah Hep hapoh opposition, pynshong ïa Bah Sanbor hapoh ruling. Hooid. Ngam nang ban ong ïa kata, hynrei lada ki kwah ban leh kumta, to ki lah, namar ma ki kiba lead ïa government mo. Hooid. Hynrei ma ngi ba lead ïa government, or ngi dei part of the government. Te nga ngam don ei, ngi shu peit ïa kaei kaban jia mo. Hooid. Ban batai lypa mynta pat ba kan long kumta ruh ym lah ban ong. Ngi ap namar ba kumba long mynta ka sngi ïoh khubor ha Delhi. Hooid. Ki la ai lad biang ïa u Biren Singh. Hooid. Ban lead biang kum u CM second term. Hooid. Te lehse ka la don ka instruction ha u. Hooid. Ïa u, kumno, ban shim ïa u ban don ha government. Hooid. Te nga tharai ma ngi ap shitom. Tang hadien ka 19 tarik. Hooid. Hadien ka 1 Saitjaiñ ngi la tip hi kaei kaban jia. Te lada long kumne ba ka BJP bad NPP ka trei lang ha Delhi mo, ha Punjab. Te kaei ka jingïohi jong phi ïa ka election jong ngi ha Meghalaya ruh ka la jam. La phi dang trei lang ne kaei ka jingïohi, kan ktah ne ka election? Phi, ngi, nga ong ïa phi ha ka election ngi ïa don na ka jong ka jong ka nongrim, ngim don kata ka Triple Alliance, ngi ïa fight back. Hooid. Ngi ïa kut election la ka jong, ngim don kata ka jingpynbeit ban ïa don kata ka seat adjustment lane kano kano. Ngi dei ka National Party, ngi don kata ka jong ka rukom pynïaid ïa ka party bad ngin contest ïa ka marwei. Ngim don alliance kano kano. Te kaei ka jingïohi jong phi ka jingkyrshan kine ki MLA Congress mynta ki sa consistent noh tang ban kyrshan ba ka don ka BJP, Congress ka kynnoh. Ki nongïalam NCP ki ong ba ki suspend noh ki san ngut tang namar ki kyrshan ïa ka MDA ba don ka BJP. Ïoh ka don ka huru-hara mynta. Kaei ka jingïohi jong phi? Kam don ka huru-hara. Kam don. Ngi la ïa pan ïa ka jingpynshai jong u CM haduh mynta um pat ai jubab ïa ngi. Kita kiba kyrshan ruh ki kren hi tang bad ka NPP. Te ki ong ba kumba long mynta lei ngi ïohi ïa ka khubor ba kito ki san ngut ki la shah expel ne ki shah suspend, ngam tip ïa kata ka rai jong ki. Te ki ïa don ba ka dei sorkar te ngim don ei ban ong. Tang ba ka long ba tang kane ngi ïeng la ka jong ka nongrim. Ngi leh election ruh ngim don ki jingteh lok ban wan ruh. Ngi leh ruh marwei ruh. Marwei ruh. Te khublei shibun Bah Ernest Mawrie ïa ka por ka jong phi. Khublei shibun. Khublei shibun.